Sasisin pat ngapriang sungobhai pi baro syakaniga channel. Kumno ban pla yau kres kata kalong kajing puson kajongi hagadiga video. Haga gospel Matthews kalanang basipau dukat kabalai puar. Ujisu ong nyagiri kikintien. Uno baro te uban pla nga hakmat kibriyo. Ngarungan pla u hakmat ukpa jonga ubahabeneng. Hagadiga video ngin ngap ya kei kaba u Clement na Alexandria unong syarai ka balang haga spas nem kaba ningkong udon ban ong haga baidei bat ka jingpla ya utrai. Jongin ngap maka mensim jongi kanyo abanem. Uong kum ne hakaway na ke shiti jongu kaba utho sya kibangay. Kani ken kalong ka bainong jongi ladangi pla ya uta ubalapan yangi. Te Henry kumno pat ngin plai u da kabale ya kabauong bat ban omle bom sut nyau ya ki hukum jongu bat ban burom ya u om tang daga shuntur jongi Henry daga donut bat ka jingmut paro bat uong ru te utrai ula ong uniu pat lang dala ka shuntur bat daga remyang shuntur ki burom nga Henry kila penjengai no yaga dokno jongki nanga. To mentang nginom syukot rai tang daga syentur. Namarkani kanom penem yangi. Nabau ong omu briu baro uba ong hanga atrai. Uba nyolet hapok kahima kibneng Henry utaken uba le yakamonuk pa jonga uba habneng. Tikumta ko para tongin pla ya u dekikam jongi dakabaya iwe dakabam kalim lemne dakabam kren persya iwe lemne dakabam bishni Henry dakabat te lakam yalade kiba isne kiba bha bat kade yangi bangin sngaulem iwe bat ban omlong kiba eats by dakini ki jingle ngi playa u bat om de ki jingle ki ba mar khong pong bat kam de yangi ban shepti nge ki brio Henry yo blay shu ha ka be de bat ka hima ka ban sawan bat ka jingem bam jukot udon banong kumne ka ei bang ni de ban le khnang bangin yo ikini ki Henry tang ban em ka jingem ka ba khoi bat ka ba hok bat banom nyau la ka jonghi ki jong ka ni ka prathai bat banomi kwa eki nabada ka bakwa ban yo yekini ki ru ni hap no nakalenti jongka hok nagani ka shiti jongunong sharai balang joka spas nem kaban ningkong ni shem baka jingpla yo try kam dei satya tang da ka shentur wala kata kalong shibenta joka jingpla yo Christ ban ka jingpla ka ba shisha ka dei da ki jingle jongi ki kam jongi pat ka jingko ngu jongi yaki hukum ki jongu. Ka jingpla kam dei satya tang da ka jing ruai kwaya bat ki solo ki bathyang Henry haba ka jing im jongi kalong ka jing ruai ka bathyang yaki skor jong ki wei. Kam dei satya tang da ki jing yalap ki barhem bat ki bajam Henry haba ka jing im jongi ka bakat kum ka gospel ka yalap kham jam klem da penan kami kiktien. Kam dei satya tang de ki jing hikai tin belai ki ba pna bat ki ba juli Henry haba ka rukom im bat ka jing dei para brio ba mangasni ka penshai bat hikai ya ka ktin belai kam dei satya de ki jing itu pa ki jing pos new bat ki jing shaman sim Henry de ka ba pentikna bala tho ya ka kerteng jongi haka kitab ka jingem da ka ba sei ya uso jong ka jing kala ka ba mod kam dei satya de ki jing bek suot bat ki jing le kamba Henry de ka ba be no ya ki suot ki ba hangi ki ba khanglat ya ka kamba jong ka jing penem da ka jing duai bat ka jing sha jing het ngilong ki brio ki ba ya hala ka jong ka mon wat la ngitip bagata ka mon kalam yang sha ka jing yap ngitip bangilong ki ba tlot bat ki ba le bom sut nyau ya ki hukum utra pan ngi pen kesan ya lade da ka ba pen rem ya ki wei tongin plai utrai halagasngi dagaba im haga jingkala ka bamot ka ba halagasngi tongin plai utrai halagasngi
Daga ba bread no hakejat ke dingfna yaki jing baman jing sniu bat jing bam rublai baro bat nginom sange ban pertaya utrai ba uni sin bat ban penpet yaki khmat jongi khnang bangin yo ipat tongin pla daga ba hertma kumu David persya kajing isi, kajing bishni, kajing syun, kajing sarong, kajing auria, kajing tok, kajing syukur, kajing bamsap, bat, kajing arsap. Ngi play utrai deka sumar yaki hukum jongu, om tang deka keren syapang jongu. Ka hukum utrai kalong bangin len yalade, om ban iit yalade. Ka hukum utrai kalong bangin ba ekadingfna, om ban bread ekadingfna. Ka hukum utrai kalong bangin yaj ya kalenti ka bakhem om kalenti ka bayar bat ka basok ka hukum utrai kalong bangin nyau ya kiwei khampha ban yalade om ban nyau ben ya kiwei ka hukum utrai kalong bangin im ka jingem ka bakhu jongin pla da ka basumar ya ki hukum jonguta ubange i ban pla tat ondang yishem ha ka wei pat ka video u play un kerku yabi